Kajing toket halor kajing bthei ka bus basyong ki passenger ha Jammu and Kashmir ha ka khatlai darik menta ubanai ha ka balangut ki bayap bat kumba at phongut ki ba mensau kadang yat shakmat ha du menta la ong ki thamai khubor katkum ki thamai khubor halor kajing wat bnya la suba ba kajing bthei ka deiling ba kajing shalet dusman nebu da ki bom yat katnat batoket ya kene kala suba ba ubam balabo ha ka bus la pendat di kan jamaganan kene ka bus kala ket kumba shibas ki passenger ha ka ba kami na Jammu and Kashmir bat kala kemding hajan khanak ka bajangai kumba shi kilometer na khatra katkum kijing wat benya kajing kemding kasdang na ki benta ke engine jong ka bus bat tangkat tok ani minute kala sedang pur shabaro ka wei ka kali katkum kajing tho ki pulit ilaong bakane ka bus kala kemding na kajing thot ki tiar hapo ke engine handrei na kajing pet benya ya ka jaka bat ya ka bus katnat wat benya kala suba bala bandai na ubam yat balabo da ki rushim kabu kidon ki benta ki ba peithleu hajan ka jaka thap petrol bat kanar jong ka kali kala tham shapo lada kadai kajing bethei na kajing thot kitiar hapo ke engine kane kanar kala ban mi shabar kidon ru kitiar balayo kurup na uwe ulanot bala mensau handre ompat tip tikna la ong kitnat wat benya kithammei balayo lum la ong bala suba da kajing pendan kam da ki ken jabom ki bala ban pendat wat la ompat lap ye kitiar kitar ban pentikna halor kajing suba handre katkum ke NIA kala thu bala tikna ba kajing kamding kadai na kajing pendan kam da ubam ubabet bala ban pendat